Ngin ïaroh bad ngin pyndonkam burom ha la ka por. Ïa ka sakramen tam ha duwan da pynlong U Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndonkam burom ha la ka por. Ïa ka sakramen tam ha duwan da pynlong U Blei. Ngin ïaroh bad ngin pyndonkam burom ha la ka por. Ïa ka sakramen tam ha duwan da pynlong U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ba long, kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka janmiet ngi kyrpad ïa me ba men dup kyrkhu kyrdoh ïa ngi, ba men pynkhuid ïa ngi, katba ngi dang puson, katba ngi dang duwai ha kane ka ïing ka lynti diphana. Katba ngi duwai da ka jingmong bakhuid ka jong me, kyrkhu kyrdoh bad pynkoit pynkhiah ïa ngi. Ktah ïa kiba duwai mynta ha kane ka por. Kyrkhu ïa baroh ki hynmen ki para ki duwai lang bad ngi kane ka jingduwai lynti diphana. Kyrkhu ki ïing ka sem kiba duwai lang. Kyrkhu ïa ki briew kiba shim khia ïa kane ka jingduwai. Kyrkhu ïa ki briew baroh kiba pynshlur ïa kiwei ban duwai lang bad ngi. Jisu ba ïeit, ai ba ka jingsbun ïeit jong me kan nang seisoh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Pynkoit pynkhiah ïa kiba phang kiba shitom. Pyllait lut ïa ngi na ki jingjynjar ki jong ngi. Ngi don kiba thiah ha ki hospital, ta ruh ïa ki ba men pynkoit ïa ki da ka jingisynei jong me. Katba ngi pynlong kane ka jingduwai ryngkat bad baroh ki hynmen ki para jong ngi. Ka nambar 54. To map A Blei, to map. Sha me nga wan phai. La slem ba nga la dih. Ki umkti ba jngut. La slem ba nga la dih. Ki umkti ba jngut. To map A Blei, to map. Sha me nga wan ud. Tynrai thala pyrthei. Ïa nga ki dem raw. Tynrai thala pyrthei. Ïa nga ki dem raw. Sngewbha dem khohsiew, ka lynti diengphna, ka jingduwai sdang. Ko Jisu ba ïeit eh, da kaba sngewrit nga dem khrup ha ki kjat ba don burom jong me. Nga kyrpad ïa me ba men map ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai keiñ na ka bynta kita ki pop, khamtam namar ba nga sngewsih ïa me, uba bha bad ba ïeit eh. Naduh mynta wat lada nga dei ban ïap ruh, ngan ym pynsngewsih shuh ïa me. Ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan bud ruh ïa me ha la ka mynsiem, ha kata ka jingïaid ba shitom tam kaba me ïaid ha bun ka Kalbari na ka bynta jong nga ka nongpop. Ko Kynrad, to pdiang sngewbha ïa kane ka jingtyrwa jong nga. Ka jaka kaba nyngkong, la pynrem ïa U Jisu ban ïap. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei. ha khmih, ynda ki la la sympat ïa U Jisu bad la pynphong ïa u da ka pansngiat shieh, u Pilatus u la pynrem bymhok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu bahok tam, ym shym dei u Pilatus u la pynrem ïa me ban ïap. Hynrei da ki pop jong nga keiñ, na ka jingdawa jong kata ka jingïaid ba shitom, nga kyrpad ïa me ba men isynei ïa ka mynsiem jong nga, haba kan sa leit sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ban pynsngewsih ïa me. Wat shah shuh ba ngan khlad na me. To ai ba ngan ïeit ïa me barabor. Ynda kumta to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ïa ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa sa ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To katkum me harud diengphna da ka jingsngewsih suda. Haba ïap U Khun ba-ïeit. Ka jaka kaba ar, la pynbah ha U Jisu ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haduh katne U Jisu u kynmaw ïa ngi, katba u ïaid ha kata ka lynti ba jynjar, bad ka diengphna halor tyrpeng, bad u tyrwa ha la U Kpa ïa kata ka jingïap kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit eh, nga pdiang bun ïa kita ki jingshitom baroh, ïa kiba me ibit ba ngan shah haduh ka jingïap, na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom kaba me shah haba bai ka diengphna. Nga kyrpad ïa me ba men ïarap ba ngan bai ïa la ka diengphna da kaba shah shymnut bad da kaba kohnguh. Nga ïeit ïa me ko Jisu, ko jingïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ha ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap ïa ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha napdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa sa ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, U Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Wow naduh ha ban da pei ka mynsiem ka Kmie U Blei. Ka waitlam ka jingsngewsih. Ka jaka kaba lai, U Jisu u kyllon ha kaba shisien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist. Bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. U Jisu u kyllon ba ban ka diengphna, ka met jong u ka jingïap baroh shi rynïeng na kaba shah shoh. Ïa ka khlieh ruh la pynphong da ka pansngiat shah. Kumta u la mih snam shibun, u la tlot haduh bym lah jam shuh. Pynban u la dei ban bah ïa kata ka jingbah bakhia. Ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei. Kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga keiñ, kiba la pynshitom sad ïa me haduh katta. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon kaba shisien, to isynei ïa nga ba ngan ym hap ha ka pop bakhraw. Ko Jisu jong nga, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. A katno ym la ong shuh ïa ka kmie ba la kyrkhu jong u khun ba kha marwei. Ka jaka kaba saw. U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, u khun bad la ka kmie ki ïakynduh. Ka jingïapeit ba shoh mynsiem bad ba sngewsih jong ki, ki la long kum u khnam uba dung ïa ki dohnud jong ki, kiba dap da ka jingaieit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na kata ka jingsngewsih kaba la ktah ïa me haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaieit ban ïeit hok ïa ka kmie bakhuid jong me. Ma pha pat ko kmie kaba ban ïa ka jingsngewsih, to duwai lem ban ïoh ïa ka jingaieit ban kynmaw ïa ka jingshah shitom u Khun jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha. La kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha u Jisu. Ko Maria bakhuid, u Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. A ka kmie ka ïa Ka jaka kaba san, u Simon u ïarap ïa u Jisu ban bah ïa ka diengphna. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haba kita ki Jiw ki ïohi ba u Jisu u la shitom than, bad ba ki tieng ïoh un shu ïap noh ha shiteng lynti, haba ki kwah ba un da ïap thadrong halor ka diengphna, ki la pynbor ïa u Simon na Kirini ban bah lem ïa ka diengphna nadien u Jisu. Ko Jisu ba ïeit jong nga, ngan ym kyrkhu kum uta u nong Kirini ban bah ïa ka diengphna. Ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba mynhynnin bit, ryngkat ka jingpisa baroh kiban bud ïa ka. Ngan pynsuk lang ïa kita baroh da ka jingïap jong me, bad ngan aiti ha me, me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga ruh ngan ïap namar ba nga ïeit ïa me. To ïarap ïa nga da ka jingaiei jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano khlem isynei ban ïohi ka kmie U Blei. Ha ka jingjynjar katne. Ka jaka ba hynriew, ka Beronika ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïamane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Beronika ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sat haduh katta, ba ka khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat, bad ka dur jong u ka la pynpaw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit, mynshuwa ka khmat jong me kaba briew lym khuid, hynrei ha kane ka kynti ka la jia ka jingbhabriew baroh. Ki jingmong bad ka snam ki pynsngewdur ïa ka. Shisha kein ka mynsiem jong nga ruh kaba itynnad, mynba nga la ïoh ïa ka jingaiei jong me ha ka baptisma bakhuid, hynrei nga la pynsngewdur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, tang ma me kein uba lah ban pynitynnad biang ïa ka. To leh ïa kane da ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don mano u bym sngewsih, u da peit bad u da khmih. Ka shitom bad kmie bad khun. Ka jaka kaba hynñiew, U Jisu u kyllon ha kaba arsien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ki jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la map ïa nga, bad nga pat haduh katno sien nga la nang sngewsih biang ïa me. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ban ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ban aiti lade ha me, haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga, ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba ïasngi ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa ka soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ïohi ba u pang eh, ba u shah sem pat teng eh. Na ki pop ki briew jong u. Ka jaka kaba phra. U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei ki bud ïa ïam, namar ki isynei ïa U Jisu ba u la shitom than, bad u la mih snam baroh shi lynter ka lynti. U Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïa lade hi, bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga kein nga la dei ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei ngan ïam khamtam namar ba nga sngewsih ïa me, uba bha bad ba ïeit eh, ba nga ïam na ka bynta la ki pop, ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me, bad ïa kaba nga sheptieng ïa ka dujok, Nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga la pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ïa la U Khun ba u sngew kynja shibun. Haba un sa kut mynsiem. Ka jaka kaba khyndai, U Jisu u kyllon ha kaba lai sien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien, ka jingtlot jong u ka la jur than. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïaid haduh ba um i la jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno men shah leh beit na ki jingdawa jong kata ka jingtlot bad ka jingwad ka met. Haba me ïaid sha Kalbari, to shan bor ïa nga ba ngan ym tlot na ka jinglehrain briew, bad ba ngan kren noh ka jingbrai thala baroh kiba ju ïalam ïa nga ban ïapeit ïa ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me da ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai ban ym pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi ba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long ha kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To ko Kmie, to shong ïa nga da ka jingisynei ïa pha, ba ngan ïap ngan jaw ummat. Ka jaka ba 10, la lor jubor ïa ki jaiñ U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih ka jingleh jubor jong kita ki shipai haba ki lor ïa ki jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dam bit ha ka doh ba la pynmong. Ki pajut kynsan kumta khohsnep bad ka doh. Ko Jisu bymjukut, na ki jingdawa jong kita ki jingshah shitom, to ïarap ïa nga ba ngan bret noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit sa tang ïa me hi uba nga dei eh ban ïeit. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai ba ngan pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai un bat pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ko Kmie ka jingai ei, ba ngan ïeit ïa U Khrist U Blei, ba ngan pynsngewbha ïa u. Ka jaka kaba 11, la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih U Jisu, da la lympat ïa u halor ka diengphna, u la pier ïa la ki kti bad u la aiti ha la U Kpa Bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim la jong ban dup pynim ïa ngi. Kita ki briew bymman pat ki sahnar ïa u kha kha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng ki la ïehnoh ïa u ban ïap thadrong ha ka jingkordit. Ko Jisu Kynrad, ba la ban ka jingshah lehbeiñ, to sahnarphna ka dohnud jong nga ha ka kjat jong me, ba kan sah ha nga barabor ban ïeit bad ban ym klet shuh ïa me, wat shah ba ngan khlad na me lano lano ruh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingai ei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ba long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To ko Kmie shon shap ha nga ki diengmong U Khun jong pha, ba ngan dup kynmaw ïa u. Ka jaka kaba 12. U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba riewspah ïa ka pyrthei. Da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la pisa sngewshyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u dkut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga duh ïa kata ka diengphna ha kaba me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga keiñ nga la dei ban ïap da kaba shitom na ka bynta la ki pop, hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga. Na ka jingdawa jong kane ka jingïap jong me, to ai ïa nga ka jingaiei ba ngan ïap ha kaba biang ïa ki kjat jong me, bad ha kaba ïeit ïa me, nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka pang baroh U Khun, ba u shah da ki nongshun. To ai lem ïa nga ko Kmie. Ka jaka kaba 13, la pynhiar ka met U Jisu na ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, Joseph bad Nikodemos, ki la wan pynhiar ïa ka met jong u na ka diengphna, bad ki sa ai thum ha ka kmie ba sngewsih. Ko kmie kaba shem ka jynjar bakhraw na ka jingïeit u khun la jong, to shah ba ngan long ka shakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga. Ma me pat ko nongpynim jong nga, namar ba me la ïap na ka bynta jong nga. To shah ba ngan ïeit ïa me, namar ngam kwah ei shuh, ngai tang ïa me hi. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, haban sakla, ai ngan poi sha me Kynrad. Da ka jingïarap ka kmie. Ka jaka ba 14, ïa mane ïa me ko Khrist. Ban ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa bah ïa ka met U Jisu ban tep, ka kmie jong u kaba ïabud lem ka shna bad ka buh bha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep ki la ïaleit noh. A Jisu, hapoh jingtep nga duh ïa uta uba khang jingtep, hynrei men ïa pat ha ka sngi kaba lai. Nga kyrpad ïa me ba men ïa pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom ba ngan ïohsah ryngkat bad me ha bneng, ban ïaroh bad ïeit ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat wan ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ban ïap ka met, ka mynsiem Kynrad wat ren lam ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong U Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ko hynmen ko para, haba ngi la dep kane ka jingduwai lynti diengphna, ngi don ka hok ban pan ïa ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor. Ngi nang ïasohlang bad ka jingthmu jong U Papa Bakhuid, ka jingkhot jong U Papa Bakhuid ban duwai na ka bynta ka pyrthei, na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka pyrthei. Khamtam eh ka pyrthei baroh, ki ri baroh kiba dang ïaleh ïa ka thma kin sangeh, kin ïa burom markylliang. Bad kin nang kyntiew ïa kiba tlot bor da ka jingisynei ka jong U Blei. Ngin nang duwai ruh na ka bynta jong ngi shimet shimet, na ka bynta ki pop babun jong ngi kaba ngi la leh, na ka bynta ka jingpynshitom shipor kaba ap ïa ki briew bym treh ban laitluid na kane. Ai ba ka jingduwai jong ngi, jingngeit jong ngi ka pynlong ïa ngi ban pan ïa ka jingpynjem pura, ba ngin dup lah ban long kiba la khreh na ka bynta ka bneng. Ym ïa ka ding pynkhuid, ko hynmen ko para, U Jisu u tyrwa ha ngi ïa ka lad ka lynti lyngba ka balang, khnang ba ngin dup lah ban shakri hok ïa U Trai da ka jingkhuid. Katba ngi duwai kane ka jingduwai na ka bynta ka jingthmu jong U Papa Bakhuid. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, kan long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ha burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa ki jingthmu ki jingangnud jong ngi baroh. Katba ngin jan bha bad ka taïew bakhuid, ngi sngewthuh hadien kane ka taïew, kaba mynta ngi dang rung ha ka taïew bakhuid, ka jingpuson halor ka jingshah shitom jong me. Mem ju ïehnoh ïano ïano ba bret tylli ïa lade sha ka jingisynei jong me, sha ka jingshah shitom jong me. Shim dih pura ïa ngi iwei pa iwei mynta. Don kiba pang kiba shitom ki duwai lang bad ngi ha kane ka janmiet. Don ruh kiba duwai na ka bynta kiba ïeit ba toiñ jong ki ha kane ka por. Don kiba duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom kiba thiah ha ki hospital, kiba pang jur. Don ki khun jong ngi kiba pang. Don ki hynmei ki pa jong ngi kiba pang. Don ki hynmen ki para jong ngi ki pang. Jisu, kyrkhu ïa ki baroh, pynkoit pynkhiah ïa ki baroh, pyllait lut ïa ki na ka jingshitom jong ki baroh. Kumjuh ruh Jisu ngi duwai na ka bynta ka jingisynei ka jong me halor ki nongpop baroh. Don bun ki hynmen ki para jong ngi kiba jied ban im ha ka pop khlem patiaw ïa ka jingim mynsiem jong ki. Don bun ki ïing ki sem kiba la kulmar, kiba sngew jynjar ha ka jingim jong ki. Ngi aiti ïa ki ruh ha me ko Jisu. Don kiba duk, kibym don lad ka lynti ban pynïaid ïa ki ïing ki sem jong ki. Don ki briew kiba pang kiba shitom ha baroh shi rynïeng jong ki. Don kiba sngewsih, don kiba duh jingkyrmen, don kiba kyrni ïa ka kiad, don kiba kyrni ïa ka drug, don kiba kyrni ïa kiei kiei baroh ba sniew jong kane ka pyrthei. Jisu, pyllait lut ïa ki. Pyllait lut ruh ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba ïaleh ïa ka thma ha ri Israel, ha Iran, ha US, ha USA bad kiwei kiwei pat ki ri, kaba pynjynjar ïa ka jingim jong ki briew. Isynei lem ïa ka pyrthei baroh kawei. Isynei lem ïa baroh ki briew kiba shim bynta ha kane ka jingduwai mynta. Ai ba ka jingngeit jong ki kan nang kaba seisoh ha ka jingim jong ki, ba kin ym kyrduh ei ei ha ka jingim jong ki. Ïalam lynti ïa ngi, leh kham phylla halor jong ngi katba ngi la dep duwai ha kane ka por. Ngi aiti man la ki bynta jong ka met ka phad jong ngi. Ngi aiti man la ki jingtlot kaba ngi sngew ha ka met ka phad jong ngi. Kyrkhu ïa ngi, pynkoit ïa ngi. Haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka la long kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa me ko Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.